Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee mentakasngi balangka khatnyau tarik unai lor arjar posan kalathir tyngeh ka sarkar MDA ka baar ye ka jingbom khen jongkai ki kenthei ha ka sanchar ka khadar da ka weng no e ka longkmie ha ka kynhun Myntri ka thymmai ka badang shudap pen thymmai dang shan haba ai jingkran mentakasngi ka kong joblin shala ka president jong ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress kalong makani ka sarkar ka thmu ban penduk borno e ka jinglong kerpang juki kenthei ha kani ka jala Bat kadiru ka jingcha burom shisha ya ka jala kabalatip ya ka kum ka jala ka ba ay ka jai ka khong shakaliang jong ka kami namar ba ka sarkar kalawing no ya ka longkmie ha ka kynhun Myntri ka ba thymmai ka kinthei ka khamtip bhai ka jing jong ki babun bat kani ka jingle jong ka sarkar kan pendu nong shisha namar batang iwei ru i longkmie ka sarkar ka klemthung satya laong ka president jong ka MPMC Jadi don mentang ni bagi kuat ban ai ka press note day chapang ke jing ya reshuffle ya ka ministry ba menen ti nilap ba ha ka ministry bagi ya reshuffle menen ti longkmie ti sha sideline no undan budget wadi we longkmie ru ti ha ka society kabangi ni ai judge ka kme ni sno do mesim ken balai ba ka ni ka government menta ka sideline no ki kinthei bakinom ai banlong minister tikralong kishinrang ba kawai ru kalong ba mo ka jing shon kinthei kamsu thu ha kinthei andre menta da don ki problems mo ba face ki longkmie kin kam shem jing banit ho ki shinrang banit ya ko ane de don ki longkmie pade ki long ki kam snow kila long kulut mesim lelut kata ke ka badon ha ka mesim jo ki ke bagi don kita ki jing sham te tai kin bangia don ni ka press conference mentakasni ya no banon ha cabinet kata ngumla mo banong bro lain mo de jet iwe ni kita ki lain mo ka biang palan kata ka jingbit ka jo ka ka de ka jingra jong pai ba ha simet ngan rai mentau pai ba kum no ki i ba kum no bi trikam kata ngamla mo ba ngan ong ngasimet ngala ban ong ba yo imnang bentrikam yo ki pai ba ki ong inang palat yo ong inang bentrikam handrei ki pai ba ki rai ki ong kum no itu kong ong ki nang tengi ha ka ru kompe chung be inang trikam kata ngamla ban rai